Hakajanmit apunyo tarik unaitung arhajar apusan kitelong kubor kilayathu ba uway urang ba ulahap na jrong ka jingking Yosir Hariboy District. Laong ba uni urang ba uday na kasnong umtasor bat ompat la bantip syay balay bat hakanugarukom ulahap na katay ka jingking siya po kawa. Kam hadin layo jingtip ba utay urang ba uday ubala itu kerteng kum uba ebi nongshli bat hadu ba pelat yagan ka kubor haka step apu pratarik unaitung arajar apusan laong ba ka jingwad yu kadang ya chakman kinong shnong ka saidan kumju na umtasor kidang wad haringkat kibor pulet ya utay urang ba da ka ba pendan kam da kiling namar ka jinghe ka haka tay ka wa. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.